North Eastern Hill University Students Union mentaka sengi ka santarik menelar arajat rapulai kalakang yang kikit barok jangka nehu man persyak ya kejeng pempenbiang bos kibor penyat ke nehu Malaysia yu kena kebetulan exam. Nak yang ke union kala dawa bakat nehu kampan ai nak kejeng thok man penti kena banang ni camat kan penbiang ya bos bat ru man pan map nak kejeng thok ya kan kejeng lek jangka kinyai petang ya kejeng khang ya kegit. Kisam la pulih kile tu ba mentaka sengi ka betle yo jeng tip akapoh nyu beje menem step ba nak kalang jangka universiti ka nampak ya bos tak ba ida ba ka dikasih jalan ke sengi cuti. Ini nak kalang kisam la pulih kala pan pa kejeng sokendet ya kan kejeng lek jangka universiti namara si pentip kerki ya ki ba non bos akan dikasengi. Kini kalau bu jeng ia ika bun kisam la pulih ha ka bagi apan cubek kerki manto exam akan dikasengi. Hey. Yo. Yaman bisa. Ka nakai ka daw fi ong ban khang ya ka giat tak si banom sha Ka jing pa khang jong ni ya ga giat baro ki kid ni hum tak si ka dena ka dawa. Nyo ki complain nak na man mesta ha ka por nyo beje ki kuning ki ong badan bos em. Tangi nga ku vice president ngala le kesan sport transport sport ba don ki driver nga kli ki ong ki driver ba ki claim order ni na ki ba he bandon ka bos. Tengi ngimbang sere ban peni ka jing ba jing persya lani ka jing bam songhun namar ba hak por exam ru kinur ban lek kai ba ka future lani ka lawai jong ki khna dak ba mpa i ki bas namar jayu la dak ki khna ki bana jengai na smith na melim na ki thain mongap ye la dak islam exam so ka traffic jam hi te bi por mata la dak islam exam ka no ga mental pressure jong ki ndrai ki jing khang jong ni menta ne kalong ni khang ye ki ya ki bam dei ki ba don exam duty ngem khang ya ki khna bat ya ki noi kai ki beton exam duty ya kita ngi pelai hendra ki wait baro ki bawan don kam ki bawan tray office ya baro ngi khang lon taksi kini ki badan exam tak si ki semester yu menta ki de ki second sem kam ki de second sem kita sam tak si em kelas sedang ladu meno ki ong bang kim don jing tep ya ka exam ka ta ki ngi lengo kelas sedang nadu si monday kumnu kim don jing tep hendrai ka kalong ka jing le jong kli ba balai tep ngam tep namar ba hak por me chwa wad ya ka khna ki pendolot kabun ka jing duna hendrai ni mentangi sul kerke ngi ru hoi ni ngila ngantra ngila break ya ka rule ka hendrai ngi ting re namar ba ngi le ki jing sha namar ba kersan ngi ngimbang sir ban le kam ngi khang talalot lai sa tuli ki ge hendrai seni ngi shuyang namar ba lai ni haban ai ban ru ki khna ba pule bad ki badan exam duti namar ngi pa ban pun ya ka exam hoi kat bam pat ai ke jing thon apa ab ba kin kularingi ba kidai ban ai ka bos aka weekend bos namar ki khna ki bun hne ki ba don ye ke jing ngai ki ba ki shalai jing sang ki ba shalai dong kam kidai ban ai kumba chuyai men chwa kumta kidai ban ai ka transport facility kumjoru ki bos ba janmi ru kidai ban ai namar ki nong trai kin yo ban lai kuman ru baje ye ki nong trai library kin yo ban lai ka bos barok kin yo ban penokam ye ka transport facility te ngikwa ada ka written ye kata bat nakalian ka nihu administration kidai ban pan ma bi khna namar ba nakadaw ba kimla ban ai ka bos taksi ya kene ka jing bundon bos se kidan nem na se bamni se ka exam nganthrai namar ba ki khna ki calling hi nyo baje ka exam ka dan shipho baje
tengi kensan bang tip bamdan bos ngimbang se re ban ong ki kena ba kanihu administration kam ai re ka bos ngimbang se ban hapsan ka message and then kidon ki kena ki balayo shibun ki message namar ngibun ki whatsapp group tang kidon ki kena ki ba call ru ngila ong ki